Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka lehniam Kopati Puja ka dei kawei na ki lehniam jong ki khun ki hajar u Doloi ka Elaka Raliang, ïa kaba ju pynlong shisien shisnem hadien ba la dep ka aïom ot ïa u kba u khaw. Ha kane ka kynti ïa kane ka jinglehniam la sdang naduh ka 25 tarik bad la pynkut pat ha ka 27 tarik u Naiwieng 2022, ha kaba ki shakri niam jong ka Elaka ryngkat lang bad u Doloi ki la pyndep ïa ki jinglehniam ban ainguh ïa u Trai Nongbuh Nongthaw ïa ki ryngkew ki basa na ka bynta ka jingkyrkhu ba la ïoh hapoh ka Elaka. Ha ka sngi kaba ar jong kane ka jinglehniam, nalor ka jingshad pastieh ha Ïaw Kyntang bad ha ïing u Wamon, ka Kopati Puja Cultural Committee ka la pynlong ruh sa ïa ka jingïakynduh lang ha madan Chrah Umphula Raliang, ha kaba ki khun ka Niamtre na ki san raid san lyngdoh ki la ïashim bynta ha ryngkat ka riam ka beit kaba iphuh iphieng. La sakhi lang ha kane ka sngi da u Manbha Kyndoh, u Doloi jong ka Elaka Narpuh, uba long kum u kongsan, u Doloi jong ka Elaka Nongbah, u Doloi jong ka Elaka Shangpung, u Doloi jong ka Elaka Amwi bad u Doloi jong ka Elaka Jowai. Ïa shah, em kam ïa u mane ki bru kiwa ïatylli. Em kam ïa khamtam ha ka sap ka top. Ïa sa em kam ïa bhai. Khnang wa kita ki nongput pateng. Ïa u juri, ïa u ki ki buha, u phi, ïa u ki phi ki. Nudi ki, ïa srom ki, u leh kamon kamon ba, ïa u ki u bha ïa u phi. Tangte em kam, ka niam ka rukom em kam ka riti dustur. Em kam em kam ka haman la por, tak u to, man to di por di tarik, to u leh, to u leh ka niam ka rukom. Burom pra bru u leh, wai mani kam nu man bru TV. Da ka jingem ki longshuwa manshuwa, ki waheh, ki wasien. Wa da ki spah, da ki hajar snem bym shuwa. Da pynmane ki kam ni, tini burom uwi uwi. Tangte, kumbu ki waheh, em kam i to, moho dum ling ki. Khamtam kam parlor liang tu. Ki khro, em man di ka lawei yong ka chnong, ka lawei yong ka raid, ka lawei yong ka elaka, ka lawei yong ka klok, ka lawei yong ka jait niam, ka lawei yong ka jait niam. Tangte em kam ki phi ki khro. U ïa bud phi, wa kini ki waheh. Khnang phi u tip phi, khnang wa kini ka niam ka rukom yong i, u dang ko kut, dang ko u ïa. Ïa u man wa ne, serta takal i ha slap sai.